nongyalam ke National People's Youth Front uba Bajop penrup mentakasngi ke arpu khandai tarik jemang arja arpusau ulayaro eka Sorkar jala hapo ka jingelam menteri rangba Conrad ki sangma haduk baka Sorkar pedeng kala pelat ya ka Common University Entrance Test arja arpusau ya ka jala Meghalaya hakane ka kenti haba keren shikilat pathai kubor uba Bajop uloong bahakini ki khandiat sngi layo i baka jala kala don ke jingkulmar halor ke CUET Henry mentala i baka University Grants Commission kala pelat ya ke jala Meghalaya na ke CUET hadin balayo ya ke jing tho no menteri rangba ban no menteri ke tanat puli puthi ke jala Meghalaya ki bala kerpat ban pelat ya ke jala na ke CUET ula kermen baki samla kin lat na ke jingling a bat kin yo ban beteng biang ya ke jinglet puli jongki kumbala jule haki por bala dab bat kimran kam ban Shim ya ke CUET na ke benta usnam arja arpusau arpusan laban kedau bakani ke diga sien ke baar baka Sorkar pedeng kala pelat ya ke jala Meghalaya no ke CUET NPYF ka sengtri kam jong kisamna jong ka parti NPP ngaku spokesperson yang dan dekat lang baki long kit kam jong ka parti general secretary jong ni media secretary bakum ju i secretary jong parti be dan rengkat ni ai kene kerwa syaki kamtam ki kun samla ki berpuli jong kene ke jela ka be jong ni nomor ba kumangitip ba kini ki khaniat sni ki bala lej kelabon ke jing plumar ka bay day bat ka ne ka Common University Entrance Test Examination ka ba perlong ya ka CUET ha ka ba bon ki kun sama jong ka jela klai plumar ba na ka benta ne ka exam henry ha ka ne ka sni nga penpaw ya ka jingkmen ka ba kraw ha ka ba ka University Grants Commission kala exam ya kejela kebi kejongi na kane ka CUET hadin ba kila yo ya ka jingtho na kaliang jong u chief minister dan buram jongi bat kumju ya u education minister hakaba kila ya trishtom borba hangthi apo kanong ba Delhi ban pelat ya kejela kejongi ya kane ka academic year 2024 2025 pau hakane ka sngi kalong ba lingba kani ka jing pelat ya ka CUET nginget ba ki kun sama jong i ken lat na ka jingling a ka ba ki yat lingba kini ki jing e ba kin net ya kini ki admission ki jongki ba nginget ba na ka jing lat jong kani ka CUET ka jing persyang jongki ba kin peteng ya ka jing puli ba kin pentri mela dia kanang yai peteng chat youth wing jong ka party hadin bengi i kini ki jing e ngira ya trishtom hi kum ka youth wing borok wei hakabang ya led bat kendu yo honorable chief minister nak benta kane ka CUET hakabang ke dai bai ban exam tenginget ba hadin ba ka jing trishtom pat kum tu ngilai i ba ngila yo kane exemption but kane ka exemption kim dai ban sotu bakla ka dai tang ya ka academic year 2024 2025 but nginget ba ka future ki banwan nget ba da ka jingtri stom yang state government ngindang la ban penkre ba kumno pat ba lada ki wan kum kini ki exams ha ki snam ki bang wan ba kanung dan kanono ka failure na kaliang jong ka education department kadang ba ki exams ki nyat renti ki nyat bet ha ki snam ki banwan ha ki future ha kani ka jala ko bi ke jong nomor ba ka centers fee kani ka CUET kelawan ngingi tip ba last year ru house name arja apply ru ngila yo ka exemption rei ka exemption kam dei kata ka permanent exemption te kumbangi tip ba ka CUET ka dei ka ba don kam hi khna rei ngi sothu ba ngi kum ka jala hi borok wei long borok kum ka jala mun ngi sothu ba ki bun ki khna ki wan lot chapo kani ka nong ba shlom panwat ya ka ya kata ka jingle entrance exam jongki dia kata ka penpoi ka jing e om tang ya ka Sorkar rei ki khna hiru mar bale ba ki ne ki center examination centers ki dang duna hapo ka state ka jongi henrei nginget ba na ki ne ki jinglong jingman ki bangilai i kan dei ki ka ba ka government ka long proactive ka ba kin Shim ki steps kumno ba kum kini ki jing e ha ki snam ki banwan ba kanum urlong shukin